what's wrong, but something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should I do? For reasons unknown, I don't need to decide. It's true that I don't have a clue. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. I'm wasting no time, I'm losing my mind. Kublai ya pi baro ingkong nga ai kublai na kaliang ka Meghalaya Progressive Hawkers Association na ka mod pran group ti kiba ya simbenta ha kani ka program jongi ti ingkong nga ai kublai ya kiba ro na ka benta ka jingis no ktilang jongki ba ka don ka wei ka jing ya merjing mo jongi haba ngiyo I kanu ka jing im ha ka perthei ngi ka jing janjar ka dan ka jing suk ru ka dan bat kawan lang haju ti kipor na kipor sekipor ngiyo I ba bonsin kilong yeng kilong sem jongi ha kilong keme kilong kepa ba kiladu ya ki kamai ka ji ha kani ka jing wan jong ni klam jing pang ti habang ngiyo I ha ki mobile ngiyo I ha ki khubor I bonsin ni syam kawan tang da ki jing janjar ka jing kerdu bat kawan ka jing du ki kamai ka ji ha ki long yeng long sem ti habang ni pej ha kini program menta ki bangi I ha kini ki mobile ha ki YouTube ting yu I ba kadon ka wei ka yeng ha po sora ka yeng jong ikong bepira kenta besong ha sora ha ka shnong marai khapon sora ti ngai I kani ka long yeng long sem ru kalakta yangi bangi kum ki para brio ki ba im ha ka jing duk ha ka jing janjar ngiru ngidon ka jing janjar bat ngiwat ya ka jing treshitam bat kumangi kinong di madan baro ngilong ki brio ki barit idon ngilong ki brio ki baduna ka kamai ka ji henrai ka kta angi bangi I bangi ru ngiwan na kalong yen ka baduk bat ngisngau don kata ka mense mengikloi ban ai ka jing yarap yaki tukumta na kipor ngiyam layadon ka wei ka jing ya pleu jing mut bangi ngele kumno na ka benta jong ini ilong kemi iba dan ibasa apa sora wala ka jengai ka lentiru ba ublei ulayo I ya ka jing kta ka jongi ha ka mensim ka jongi bat ukloi bat uong barobor bangide banyak yarap markeliang bat ya kata ngilaya merjengbut bat ngilaya sngo lem na ka benta ka jong I bat ngiyala yalum kat bas ngola ya itai jing ya kan show jongi daka jing sngorit kat kum ibor bangila mentang ngila mut banginya mi na kani ka yeng banginya lech ha sora banginya ai kat ka bas ngola la inu I tiar la inu I jing ai barit jongi kalong ba ubli un kurku kerdo ya ka yeng ka sem ka jongki na ka benta baro ki badan ha ka to ka yeng bang ngim shem ba kinlong barobor ki basim janjar ba ubli utrai kenrat utip barobor ya kata ya ka jing I ka jong u bat shim la I no ya ki dede kata ba bangis nguthu bangiya da kalenti ka jong u halor ki jing im ke babha ba ubli ulam lenti yangi to ai ngiru nginya da kalenti ka babha menta ngakwa ban ai ka we ka jing kren na ka ketien ka jong ubli na ka kitab jong Lukas ka lenong ka ba shipho ka baong
kadukot kaba arpulai di ujisu ulapai syakisenran bat ulakren siau sok ki khmat ki bayo i ya ke ba phio i nga ong hapi bon kinong ya thulupa bat kis im kilakwa banyo i ya ka ba phio i hinre kim shim la yo i bat banyo sngo ya ka ba yo sngo hinre kim shim la yo sngo ti habangi yo i ya ke ru ba ujisu ula kren halak senran tingiru habangi yo sngo yo i ya ka linti ka babha ngidi banyat barobo da kejing im ka babha ti kum kaniru kabangi yo i ya kejing syam kejing janjar jong ki para beriu ngimde bangin syuong ba ngin yo i ngin syuklet ne ngin syu ya thu iwei pa iwei hinde ngimle bat ngim tre kalong le no e yangi ti ngi kloi borobor bangin le kakam ka babha habangi le i kalenti ka babha ha kejing im ka jongi ai ba ngiru nginyat borobor da kejing im ka babha wala ngilong kanu ka balang kanu kajat niam henry ngimde bangin ya ong bangin syuya pet tang ka balang ka ba nginyarap para balang henry ai bakajing hikai ke jong ujisu ngidi benyalong kum kawe ka samlang brot ai bangin ya syarai iwe pa iwe kumba ujisu unong dong up lang brot babha tingiru nginya buat ya kata kalenti ka ba ujisu lah hikai yangi walangi jenjar ni ngikimen barobon ngidi benyalong kawai ti kum kataru ngina kaliang jong kinong di madan ru ngila sothu bangim de bangin jet ya kino kijat benriu bangin ya snothu hakata kaba kejing hikai kaba bakala henry ai pat bangin sothu ba kejing im bangi de banya ya long kawai ha kejing it kum kayeng kasem kum ki parado parasnam ha kejing im jongi ha keji kejela jong kari khasi jongi ti nakawai kaliang ngarung ai jingmut ba kino ke badon hakano ke jing snolem kum ki para brio ngiru ngidiban kloy ban ai jing yarap mar kaliang kan long kawai ke jing kerku ke jong ublei ke basalandat banginyo ke jing songsuk songsany ha ke jing kot ke jing khia ublei shibun Malaysia ni ai kudu yo nong bu nong kha be chai tamdat berapa ini dan galak talenti ni bagi ai dunia dia ki ai ti mei pasal pasara berapa i profesional bai dei ba guna sebab pelan di kabaar kalau ai kudu se gini ki besam di madan na kalian jami kinong di madan ki hokas na kalian mokran bagi lain nak senyang kat bala bagi bilang kanu jeng diman gitu kat bakot bor ya ai kidoni ya kami jadi ais nur ha kadu pampak kadu Christmas kabalai kalong ba tadi kajing liat kajongi kalong ban bolin ti kibai ki aru lagi bai milik sing halang runjo kita nyamino nang ni banyalai nyas pasara di sibun kat kuring yo jangi ngia pendap lang kendiak iki ba yu mah ngimla ngiruk no maria ladir gidunahi ngia belas ngihi tang ba ngis ngau sundailem kan ya kiba duna pelak bemla ban belaban sungi mah Merah ke jadi.
ni kong ni aingu ya ublei utrai kendrat kum ka jing temu jongi ginong de madan iwei pa iwei na do kilong kemi kilong pa ibayadan kawei ka jing temu hakalenti baginya hakata ka jing im hak perthei da ka jing im ka babha ladang iya berabo da ka jing hikai jong Yesus Kristus ba abang ipek ya kanu ka perthei ka jing im hak ka perthei ni banyak kalenti ka babet kumbau Yesus Kristus luang ibanget hanga kinyo sisa ta kajing penim bat kibam nget kin sa penrem ti ai ba kajing ya kelenti kajongi ya da kelenti ke babet ba kiweiru kin im barabo da kajing im babha habangi iya kanu kajing ya snotho lang kajing ya iet kalong kawei kajing ya bhalang iwe pa iwe bab kibapet ya kani ke program ru sobhalem kinya duailam na kabenta kani kayeng kesem ba ka jing et ka jong Jisu ka dom berngat hanu ka donut ka jong ki kumngi ki khon Kristan ru ngide ban so thu ladang iduk ne na dang iruspa ngide bandan kanu ka jing sngolem hapdeng ke imlang ka salang te kum kini baro ke bayawan lang kini kilong teme ila ai khublei sisa ya I kong bangilala banyak kenduk ha kani ka yeng ba ublei ula kurku kedo I bilayo ini yeng ibarit ru ilalong kajing kurku kejong ublei tu kawei pa kawei ru kalalong ka ke lenti kejong ublei ba penyat tengi ru kada kajing penyat kejong ublei ngilai kendu ya ini ikong ba ngilala ban ai kata kajing la kejongi ijing sngowret kajing ai jongi ilalong sisa kajing pendap kajing iet kejong ublei nak kata kadaw ru nga ai kublei ru ya kane kajing ai kajongi da kajing kurku kajong ublei ba iwei ru nyayo kata kajing ya merjing mut ba iba emah ka perthei kenyat borbo da kajing em ka babha na ka benta kani baro kalong kajing sungu ha ublei try kanrat ublei shibun alime simple untuk kamu ini yang itu ali Ambo bento. Yan lang ito. Ini di jing ai berit jing kong ini di beli nang kerku kerja ya yang ni ke ye kesem jong pi bat kam tam yang ni jing ai berit yang son ha bat beli nang kerku ya ke ye kesem jong pi bat yang hidup kunjuk mah wei nga hakan dikas ni nga ai khu beli pi beli wan na benta jonga ki de kinong de madan hapo selo de ngaru nga so komen bapila yes no sen ai lang ya na benta jonga la ya rap yang kini ki bam ki kinep kini ki tiar kita ki bapi wan ai jing rap na benta jonga tinga rung ai hublei ya pi bapin nang ya yo ka jingkot ki jingphia ka kamai ka ji pinang ya krau kamai ka ji bat ha akat banang mi islam pinang ya baik ka jingphia jo piru kanang kham Islam no kamai ka ji jo piru kanang kham he Itu lah cing it.